Kashnong nong rian kabadan West Castles kadi kashnong kabadan hatudu jong kahima meriau kabaya khap bat kiartali ki hima kahima rambrai simshim nashapang shatay lam sepngi bat kahima nong klau simshim nashapang migni ka jingni jingo jong nong tho khubo jong mau phor ya kate kashnong lala baki nong jong shnong kide ki basmat basting nadu ki long kami hadu ki rangba bat kim ju peleno ya kapor jong ki Henry ki bon kam hak tere ka kta lalap ru bakate ki shnong kadai ka baso bha bat ki nong shong shnong ki de ki ba minat bha ban rap so kan sensa bat bon ki be ki marap la yo ru banyakran bat uba BCM sodar jong kate ki shnong akaba ulong bahadu menta ki don komba arspa tam ki long yeng hapo kashnang pat kidan ru santali ki school lada khenlang nadu ka school ICDS lower primary but upper primary school dongi nya pet menta ye ka jing itana jongate kashnang Bun saudar nga sutenat benih kenduk buat phim tang ni hapo ka sinong nong riat ka sinong jong phi deha bang apet ya ka jinglong jiman jong kene ka sinong ngai tenat bahan mar ba ka de ka sinong ka ba pengat ka sinong ka ba itenat ka sodong sakun te ha ka jing kwa jing tip jongi kelong bang ko ban tip ha ka ka sinong jong phi ki don kanus pa tali kilo yeng to kubles pun ba ki layo ban pen sim ya kane ka benta ban ai ya ka ching ban yo ya ka ching tip na benta ka ching long jong ka sinong te na ka leng chong ngang ni thu ya ka ta ka long ba ka sinong jong ni ka don ars pa khat ar ying ka benta te ka ching long siman jong ni hang ni im da ka rap kareng im ka rap kareng baro si sinong gumta kinong trek sarkar ki dang duna ro ka benta te nang ta ki ka chingdon sungi priu kat hadu menta mat khat saus pa ne khat saus pa duna khendiat kumta kandon kata ti hadu menta kan utuli ki school ki baladon na sport sinong jong phi ki school hadu menta khen hadu ki ICDS baro khoi menta ki don santali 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 ta bot kaning sop sentar bot sudang dan sudap menta kumni hoi ti ka jisu jo phi ha ka ba de bar ka jing yo ya kene ka jaka sumar ka ba thamai ha kene sinong ko ching snow nakaleng chungi chung sinong thau ro pa wei nak menta kaning sop sentar ta ki pho snem al snem ladap ni la thang ban yo ya kane te hinrai i mat ba nakaleng chong ki nong mi khmat lan ne nakaleng chong ki nong pek nong sar chong ka ko ke khia kim pat yo lat na ka benta ban ailam na ka benta chungi hang ni te hinrai ni la long ju ya sha ban ap ya kata tenrai tat hadu menta ni yo ya kane sop sentar kalau long kecing kemen ba nak benta chungi chong sino nore rangkat pat kini ki marcan mat pa dia ka ba de pat bat karep karyang
kalau kumno hakne ka thanjong phi Karep karyang kani ha kani ka than jungi ni darap ida kanu nu ka cacing rap ka la manlut borok kha i te mereka syong sa ha ka cing pendon kam ha ka kom rap na kumenta nu nong rap ubal kham le bha de kalong kata ka cing yo ro ka kham kala kham bha itu ba kham le mulu mala ka kham dunai ka cing yo kadai te kulis bun saudara yang sering pat ko por mo